Sengi kebalai poar. Ha keteng pa ukun si mukut amen. Putra Yesu depan sele ingi da si mukut jungi pengen la unca skor ke tien jungi. Ke gospel ke Markus. Kalau dong ke pasal. Sasisian Yesu la sedang benhikai harur ke Duriau Galilea. Upai ba belum saudong ya ulabun kata haduk ba umban si ban kiyo hakaling ba ulasyong haka. Kaling keladon haka kat ba upat ba ulayeng harengkau hatmet ke Duriau. Ulahikai kibun ki ai da ki parsi. Berkawai ke jinghikai kalalong. Tusyak skor. Ladon uwai ubriu ubalalit ban kat ba udang bet usembay kat tu kat ni ulahap halenti. Bat kilasim kisim kilawan bat kilapu ya Don ru ubahap hakadau mau. Haka baduna kandau. Usembay ulami kloy nabar ba kandau kam jeliu. Haba kasingi kalayeng kalatang ni kisailung bat namar kithit kim da jeliu bha kijintung kilaterkong si sendan. Katu kini kisembay kilahap apdeng kisya. Kibalasan bat kejap no kijintung. Kumta kim syem saiso. Henry katu kini kilahap ke kandau ke babha. Kijintung kilaspe kilasan bha ba kilai saiso. Don kiba lai pausya, kiba Henry pausya, bat kiba sispa sya ru. Bat ujisu la penkut da ke baong. Uta obadon kishkor ban sengap tu unsya skor. Habau ujisu la don matang marwai kikat arngut lem bat kikat tu kat ni kiwai pat kila kerpat ban batai ki parsi. Hapi la ai ke jingmut bari jong kahima ublay ujisu la jawab. Henry ya kiwai pat ki badan habar tang da ki parsi. Kumta kin sapet Henry kin amyoi kin sasngap Henry khlem sungthu. Kumta kin ompai sya ublay te map yaki. Jisu la kli yaki. Pim sungthu yakini ka parsi. Tu kumnu pim sungthu yakanu ka parsi. Unong bet ubet ikaktien ublay. Teng kaktien kahap harul lenti. Kini kibriu ki osngau yaka. Henry kitang si osngau yaka. Usoitan uan kloy lan bat urong no ikaktien balabet haki. Kiwai pat kibriu kilongkum kisembay kibahap hakajaka mau. Haba ki osngau ikaktien kipriang yaka da kacingkemen. Henry kam ngam jeliu haki. Kumta kimni aslem. Habawan kajing jenjar pa kajing ben na kabenta kaktien ki no si sendan. Sa kiwai pat kilong kum kisembay balabat apdeng kisya. Kini kilong kita kibayo osngau kaktien. Henry kajing kuslay jong kani kajing Kajing spa ba kijing prai harukom ki wan room bat ki kijap kaktien. Te kim saiso. Henry don kibriu kibakum kisembay balabat hakakandau babha. Ki osngau kaktien ki pediang yaka bat ki saiso. Don kiba shipausya, don kiba Henry pausya, bat kiba shispa sya ru. Jisu la ongsyu. Judan mo manu batit kasyarak madubu yaka hapo kaperha ni hakrum kejentiak. Hatu umpu yaka halor keding peniak syarak. Kat yaka balubu ri ansawan ra ha bapau. Kat yaka balatap ansapli. Kat ubadon kishkor bersengap tu unsya skor. Ula ongru haki. Tuda puson baha batu duriap ya ke bapi osngau. Kata kat bapi ai kata ublayun ai api bat kham palat syusyu. Ha uta ubadan an ai syusyu. Na uta ubadan an shimno wat ya ke kendiat ke baudan. Nang ta ujisu ula ong. Kahima ublay kalongkup ubriu ubabat sembay halingka. Utiak menmiet utray ukta mensingi. Bat hakata kapor kisembay kispe berkisan. Upat umtip kumnu kajia. Kakendauhi kapenki kijengtung bat kapen saiso. Upaw ningkong ujentung ubalung. Nangta kakok. Kaduk kadwai si terjub ukau. Mari ai ukau ubriu uan dakarasi. Namar ka ayom ot kalapoy. Bat ingin penyar seriem ikahima ublay. Lakali ujisu.
Daka ka parsi ngin bataya ka. Kalongkum usumbai sinapa. Usumbai ubarit tam haka pertai. Ubrio usyim bat ubat haka kendam. Hadien kat tu kat ni ukhi bat ukalalong ujintung ubahe tam. Kitanat jung kiyar haduk kata-kata baki sim kiawan banthaus kum hapo kacingkat dengan jung Jisu la ai kajing hikai jung da ki parsi ki bakum kini. Hakar kom baro kila ban peipang. Jukren haki klem parsi. Henry haba ula don tang bat kisenran jung ula batai haki nadong sedong. Anda permit hakata kaju kasingi. Jisu la ong haki senran. Yang ini elek sesiliang keduriau. Kumta kila pak no ya pai ba. Kisenran kila yalam ya Jisu. Kumta hi hapo aliang. Kiwai pat kiliang kila bot nadien. Kala ka baju kala ke bat kidau kila sedang man palo ha kaliang. Haduk ba ka jandap da ka Jisu la yo thia ha ka tedong jong kaliang. Ka kle jo halor ka sing kle. Kisenran kila kersiu yo da ka baong. Konong hikai mem perwa yo ngiyap. Jisu la ke bolon dumok ya kala Ya kidau la ong. Kendo to jai jai. Kala kala jam no ba kala don ka jing jai jai ka bakra. Nang ta Jisu la ong haki. Balai pia khawai hatu pi pa don ringgit. Hendai kila sngau pi ang hadu kata-kata ba kila sedang bani keli para maki. Uai ken uni wat kala berkidau ki kaumu ya Ke gospel jo utrai ka jing yaro yami ku Chris. Hakani kala nong iya ka jing atho jong Jisu sepang kahima beneng lani ka jing hikai jong Jisu sepang kahima jong play dah ka bapenun kam dagi parsi baper hakita kirukom ba kibriu kila bansung thu taringi pe yak dukat balai fulai ko ong ba Jisu la kren barabo dagi parsi ba kum kini ha kibriu baro hakata kirukom ba kibriu baro kila bansung thu klem parsi klem kren haki Henry ha London bat kisenran pada ulahi kai bat ulabatai yaki hak dukat balai fusau uang kumta Jukren haki klem parsi Henry ha udan tang bat kisenran jong ulabatai haki nadong sedong Ngi ini kong hang ni parsi jong nong bet Nila da peteng hak gospel ke Matthews ka parsi jong nong bet hak badan saujat ke kendau lenti lene ke kendau surak ke kendau mau ke kendau sia bat ke kendau ke babha Kendau lenti hakabaki pediang hi kaktian jong blay da kajing kemen henry kim ya ine kata kadau marsen pediang hi hakata hi keklemat uksud wan rong no yani kaja khamtam haba mangi ngiyo sngo hi kaktian jong blay henry klam penlet jingmut klam sya skor ngiyo sngo ngilai sikajing lai niam ngilai sikajing doi kaktian jong blay kawan henry mangi ngi klam tre ban penlet jingmut kendiat ru takadau kekubor kawan uksud ura no kata kekubor Kendau mau ka dikatu mengiktiang da kajing kemen. Ngisu tenat eka jing hikai, ngisu tenat eka jing yalap, ngisu tenat eka tien cukup play, Henry ngim tre pada ban ngam jeliu. Ngim tre ban ngam jeliu na kata kadau, mi kloi jing tung Henry tang kat tahi, kalakut no, habai kendu jing habang ide ban kampen stom bila di kendiat, ngisdang ban hap no. Ka kendau sia, kadai uji suom, kide kitu kibril, kiba pasdang ban pasdang ban sei Henry kijing khuslai jong kajing kajing itspa kijing brai harukom kini lai tili ki kila ban kejap no yo sumbai ubade ka tien jong nei kajing khuslai jong kajing habangi khuslai palat spang ki jong kani ka partai kala ban penweng no ya kajing lani kawala ban weng no ya ka sumbai jong ka tien jong ublei na kajing jong i wei takada hoba Paulus usneng siki yaki Kristan harum kalau nak makan dukat menikong ba khamtam dukat ba balai uang ba tu persyang tu penkeladur ila di da ka pentemai la ka jumpa jimbu jeperkat da ka persyang ban itu ka mon jong blai do not be conformed to the world but be transformed by the renewing of your mind tu penkeladur wat peniada idur dari penkeladur da ka pentemai ningkom renewing of the mind da ka themai ka kom perkhat sungi larang impen themai lada ka jingmu perkhat sungi kadap da ka jing khusrai barbor larang i tang ya kaspa larang i jing so bha ju di ka perthai la ban dei kinu ro
kani kalak ban kejap ya usun bai na kajing em jingi kumju ru ki jing brai habangi em khrang ha ki ba penhun tang ya kajing ko abrai kamet jing ko abrai jong ladi kajing ban penhun ka ki baro ka kum jing ko ala jong kata kalak ban beng no ya kajing ai jong kaktin jong blai ha kajing em jingi Andrai ka kendo babha ka ban mi yo so natara ka ai kajing affair of den kisenran bat ki wai pada ki bam dai kisenran bandup long ka kendo babha ni puli du khat basfol ba khat wai ki ong bahaba ki wai pat ki la no kisenran ju bat kat tu kat ningot kamut ki tu ki bathrang si sha ban tip shu ki lawan chau ji su ba ki kili konong hikai se ingi to batai se ingi pensyai se ingi kamut ayu kan ni kajing hikai la ni kamut ayu kan ni ka farsi jong nong bat pa phi la de patai ki pat ba la ni ki wei pa de ki bam de ki senran ki os ngau bat da de ba os ngau ki os ngau tenat ba ka jing kren ki kai jong jisu matang si ba ki le no ndai ki senran pa de ba ki tu ki badon la ba bat ki senran ki ong ba ni os ngau ba ka ngau tenat mentang ki kwa ban kham tip shu ka jing mut ayu ka ni adu khat ba ar sa ru jisu ong tu da pusan ba dur yap ya ka ba phi os ngau kata ka ba phi ai kata ublai nai phi bat kham pa la shu tu da puson berduriap ngi bun sien ngi os ngau ngi bun sien baro khoi ngi os ngau bat teng ngi long tang kum ki pai ba ki ba os ngau bar ki ba pe na jingai ba oh jesus ngau tenat ka jingkran mentang sing oh su tenat ka jing yalap jong ling do na jong nu nong yalap mentang ka singi nong yo jing em tang ba ngem tre ban puson bat ban duriap ngem tre ban yai ne ta kadau ha ka jaka bangis dang lai keman sedang seilung ka jing em tang mar sen sarang silung hang tahi yap stai hino namar bale ngin tre ban puson ban banduriam kajing eper brek usenran bat kiwei bat dai kibam dai senran ngiru ngila ban long ki banget yo jisu re ngila ne em ban long ki senran teng yo ngirang ngai ban nginget pada tang da kabang ngitip syapang u jisu ngitip syapang ka tien so blai re ngim tip ya u jisu ne ngim tip ya ka tien so blai ngim tre banduriam ngim tre ban pusan ngim tre ban ngam jengeu kajing em jingi kan nam kala lada mangi ngim jiet ban pen kala ya ka da kajing ai kajong ublei kajing ai jong ublei lai menta hakat khot ka babuat tu khot ba arfun riu teter jisu batai sa kawi ka farsi om kahima benen kai seriem ya ubriu balik bet ha kalingkha uthia man miet utre ukta man sngi hakata ka por hi ujing thung usdang ban seilung ban khi em ban seilung bat suki siki sedang seiso ma upat dai la dai uklam tip kumno kata kajia singapa ubriu balik ber uklam tip kumno kata kajia handrai usumbai usdang ban sei ujing thung na ujing thung usdang ban he na was he sedang ban mi kiso kum ta ter ubriu uklam tip hakando karukom kata kajia kandi kadai yang gi iwei pe iwei ru larang ai kwa ban long kisenran habang yo snoi ka tien jong play kan nu ngi pusan ban ngi doriap kalong thik kum utu sumbai bangi thep hapo khandau kat bangi nang bu yo sumbai khandau bat kat bangi nang tre ban ai yo undi khajaka ka bangi lan thep thung yo de sumbai wala da teng ngi iba dan ni om iran jing em do ding yai ai haba sedang ban khilung khendiat ngi sedang ban ai ngi sedang ban phut kan bat haba ngi le kita ke bar khot ni usumbai yai ne aka khandau hakawi kasi unsa seilung hakawi kasi unsa he hakawi kasi unsa seiso hakajing em jingi kadai katai kajing gin sa seiso lada kaktien jong blai kayai ne slam hakajing em jonga jongpi nata kadau banlong kisenran jong jisu ngidan kam kawai berkata kadai bamangi nginya trelang ba jisu ka disiplin ba kaktien jong blai kadai bandan hapo dondo jingi kaktien jong blai kadai bandan hapo dondo jingi haba jisu om sepang kakendo ma haba kren sepang kajing ne kijing tenju bun sin ngi perkhat sepang ke kijing sha le ben kijing sha le ben sepang kajing ber kum ta ter kam da de kata kajing kala ban long ban khi man step bangan shom ban duai ban khi man step bangan puli ka tien jong ublai ha ka jaka bangan le ka ber ki par lok ban pen le no kai ka por shani sha tai sha rum shandeng ha ka jaka bangan long kende ba na kum ta ke ber khoi na pen le ka tu ka por ban duai ban shom ban puli ka tien jong ublai ban duai rosari ne ban le chika mas ba khoi na ka benta jong bu na pleng jingi kata ka de ka jing ka ba kram ban chi ya ka jong jisu ban no ya ka jing so ba la jong
om tadi ke jing siap pen sitom ndai kadi kata banga ngan jiet le nak menta jisu de ban le nak menta la de but hakani ka lendong ni pen jisu pen kut ya ka ni ka lendong bro ko we kada ka tu ka jing khe jong ka yong hapo ka duriam ka pasung tenat ka bau jisu ngila da pusan teng ha gospel jong Matthew su ndai khindiat ba ka pasung tenat ka bau jisu om hadin bau jisu kendit na ka tu ka jing thia jong kejat jong ka ding hatrai jong ka ding ukli ki senran balai phi ya khau hatu phim dan jingai banda dei mangar man ongku kenrat ala ting si syahi lisi dal mapiru sumut dursa layo iya kalieng ka bala kenting ka la sedang rung hapo kalieng habau jisu uki pada ong phi khau phi phim dan jingai Kaktian chung blay kita pawal no or sao khat basi pau ka ong blay basu tenat ba lada phile tlot ha ka por jing jenjar ka pa bo phim dan bor lada phile tlot ha ka por jing jenjar ka pa bo phim dan bor ha ka kitab sirak lo nang baar nikhat ban kong baar ko kuan ba bian wan sakri otra pen kre la di nak bentai ki jing tenjo Jisu ukwa yangi bangin long ki ba klan jingai hakapor ba mangi ni ya kendo ya kijing ya kijing klan an sapen pau hap deng kijing ong ya kendo ya kabor an sapen janai hap deng kijing tlot ba mangi ya kendo nak kata kadau Paulus usaom kat kata ka bangatlot kata ngadang klan kajing jungu kabiang yanga kajing jung Jisu kabiang ya phi kabiang yanga ni don kam tang ban yai le ha o en yero yo Jesus Christ junom la junom amen mentang ini pengkut lang da kajing dwai ko pa ba beneng to ai ba kajing ngai ka ba mila ai hangi ha ukun jung me Jesus Christ o hen men jungi ba kading jung kajing ka ba la pen rem ha ki do no jungi da mun siam ba ko kin kirsu biang hangi ya ka jingkar men bala kar khu na ka benta ka jingwan jong ka hima jong me to ai ba ka jing jong me kan pen kalai ngi shakinong bat sambai ki bam ju that jong ka gospel to ai ba ki sambai kan pen kalai ka long brio man brio na syapo ba de ki jing tha baro ha ka jing kmi linti ba tikna ya ka beneng ba thamai ba ka perthai ba thamai haba andala job ya ka bor jong ka jing snio ka buram jong me kan ting shan syabam jukut to ai ba ka jing jong ka jing bili kan kersio biang yang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang ka benta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen jong i sha satlak ka perthai Syame ublay jungi ubla kerku junam kan long ka buram ba ka jing ero si junam amen ka buram au pa au kun am si bukut kumba hala long ha ba ning kong jementa bara bo junam amen kedono kitam Jisu Tuisin aingi kemari harap jing Kristan tu doa nam ta jing ha kertek pa kun si bukut amen